Kejing yo pedang ye kejing ujor bagadan kejing let don bor dagi bar jela ya kinong rap ham mau sikar ka badan marjan bat langpi da ka bajen rat ye kejing thong jing tap ki balathung la bon sna menta nakal yang Voice of the People Party Ram Rajer ngam circle ha kejing alam uba Robert Walang organizing secretary ha ka khat south rek uyong araja arpun riu kala hiar sekete jaka ha ringkat kejing don lang uba Dio Star jendiang u MLA barem ka Nongstone constituency. Hak jinglet hiar seketika jaka lalap ya jing don shisha ya jinglet don bor ki bar jela ya ki nongrap ketika snong kabalapen bitar ya ki no elam ke party. Kam hadian lawan poi UIC ke langpi BOP berbala yo penyekran halor ketika jingja hakabana kaliang uba Robert ula pentip bau IC ula shim kiabha halor ke jinglong jingman hakini ki jaka ban ai ke jingada ya ki parado parasnam Henry kebasngusi pada kelong wat la bon sen haba pentip shiki bor ba halor Henry kam don ke jing shim kia. Ulapan ramjor ya ke sorkar MDA kumju ru yo MLA ke Ramrai constituency u Remington G Moment ki ba kensting palat palam se jing sha nyon ben ki nong song snong haki jaka ya ka jia khapun Stop! Inersi pribadi गर्ने Maaf kerot. Satu mano dia kan kerot. 2 दिन वेट खाली 2 दिन उसका बाद में मीटिंग बाद में तुम्हारा है तो आप करो हमारा है तो हम करेंगे Kan re. ini ki khote de phathung hai nai कस्तो गाडीहरु छ Kan re ni meeting a fitting a. bolu ongla ha ne ha nila sa pendeng na bon senam te na ka wei ka por sa ka wei por ni ko ngu ya ka bor yo ka an ban ong ap swa da pendep kata ka election ban pendep swa ka election MBC MLA kum ta ter ni sa pendeng na ka por sa ka por na du ginong yalam khmat jungi bat hadu ki bro jo ka an ki ong ap ngin da pendep swa ngin saya pendek mangi te menta kala simpor da ki arpos nem senang te kanai ke jaka jong ni kasi barok ni lele na kapor sa kapor mentangi jumlah isu bansa namar habala sa pending na bun senam hadu bakini kini peli kila yolat ban wanra ya ki MAY ki ying ki building hakana ke jaka te ni la idu jeng kerman hakawe ka snging sadu barok khaj kina ke jaka te menta bomban se ni hapsim ya karai bangi kum ki trai jong kana ke jaka ka bangi dadon ya ki jing sisya ti jongi isim karai menta kat baja kat balong ni haban ya khundu im ya ban penyo ya kane ka ka fra ka hok kenti ginong kenti la jong te halor kane ka tang kane ka bang ko ban pentong entala dadon ka e la dadon kita kinong nikmat ki ba ya rablem ki ba senalan lem yangi ni klo ngi kerpat bakin ya rablem hakum kane ka por lemar ngi kum kitrai jo kane jaka ni la rai ban sim hagak ti menta bangin ya lek do im do yap kat baja kat balong nemar ngilak trena ka por do ni kat pratarik ngidang ya tre kat pratarik jong benaimat ti nrei la pensange no yangi sipor ben ong ap hadu ndala dep ka election jong ka asam nrei mentang ila tre biang ki nepali ki wan biang kumju man kasngi ki wan pen ki wan pendik yangi ti menta ni sim ya karai kat baja kat balong ni haban ya lek do im do yap ya kane tangka jing kerpat kalong ba lara don kum kita kinong mek khmat jingi sngob lem ya kanega kubor ka ba lengkot jingi ha kanega por kami ketika jakarta jong ki para nong snong jungi hne po mosikar di nagaliang ni jong ni nagaliang jong Voice of the People Party hapo jing alam jong akum organizing secretary jong party hne po Ramrai jongam hadin bang yo jing tip ya kani ka jingja hakaba kini ki
paranong sung-sunong gijongi hangni po mausikar ki persang banwan rap halaga jong gajaka kaba ki dalong try leng ba ki kot kisla ki jongki tenre katkum gajing sutu ndang lawan po yang spot tengi sutu ba ka jingle don bor jong kini ki jaj benreu ki badan ni ki jaj benreu na pali ya kini ki jaka ki puta jong ki parado prasnam ki jongi tengi tip ka ka badan selendet jong ni namar ba katkum gajing lap ka jongi kalong ba menta kini pali ladon kuma khandru yeng tam hangni ki jaka ki bala yo sendon ya kaban sina ya ki yeng ngba ka skim PMAY na po asam te kajing kali kalong ba hai ka don kata ka status quo hangni bat ka kajing ka ka kamram jong kita ki nong khmi nong pe kum ka district administration ka jongi na po West Kasil district habang iyo ya ki ba ngila ban ong ba ki jing trekam jong ka asam hangni ki penyaj bej prang lagalong ha ki development ya ki ni ki yeng ki sam ki sinong ki thau jong ki Nepali andre lada le pat da ki khasi ki jongi jusha pendik nak por kham tam wat ya ni ka jakarap ka badai ka kam ka ba ka jing kendoi jakpo ka jong ki nong sinong ki jongi hangni te kalong sya ka jingle ran ya ka jaj benriu ka jongi ka jingle ran ya ka sarkar ka jongi ka ba syukut tang ha ki jinggular na kapor ka ba hadu mentang yu ba kinong snong kisa ha ka jingsya nyon ben ha ka jingsya le ben na kapor hadu ma mene ndang poi ha ni ka jaka kalong ba na kaliang kinong snong lasim da karai ki ong balada ka sarkar kamla awan pun ben ngiman se ngi hapoi da ka jingi snam te kata ka de ka khubor ka ba nagaliang ka jongi ngimkwa lagi jong parado prasnam bakin hab bansa sistem kumne halaga jong ka khendo halaga jong ka jaka ka puta ka ba kidei banyo ya ka bam gadi te ngada kentu bat penram jor ya ka sarkar balada ka sarkar kadang yai menti kumne na ka banta ki paj nong snong sikija ka khaput ki barang loi ki bom tip ya ki ba im kendai jakpo da ka ba rap barang lada ka sarkar kamdon ka jing simkhia ni ong ya ka sarkar ki pensau sarkar ba kani ka sarkar kadi tang ka sarkar ka ba skwa ban ya yabreu sikija ka khaput na ka por Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya